Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jingeki shong sha thangan u chairman ka Green Tech Foundation menta kalakot chaka sngi ka bapra bat palat shispa handu kan tatam AA. Kumbalong menta u chairman ka foundation ulatlot bha bat lahab ban shura ayu habau dan kam bandet shabar. Ban pentiknai ka kot ka khya jong u ki doktor kilawan ban pej menta ka step hak por kumba shpobaje AA bat kamet jong u kalatlot shaba palat bat kilabatha ayu ban let chaka jaka jing sumar handai udang yai kentat. Ki doktor namar ka jingtlot bat terkhong palat kamet kila ai du wei IV fluid menin men miet.